Ka janmiet ka basuk bakman ya pi baro ki parlok nong pen. Sa sisien nga pedang sobha yang pi syakani ka janmiet ha ka ba pin nginya sulok kendiat syapang ki ba yadei ba ka jela jungi. Tela kambun na ki comments kat tu kat ni ngalai iba kinong bela ki la comment. Oh bun sien ni kran tang syapang kinong hikai. Manupat ban kran syapang kinong bela. Ti ha kani ka janmiet ngan kran no syapang kinong bela. Badhabang nga kran syapang kinong bela nga sngo kwa ban pen sngo syapi ba pen kampelet jengmut kendiat. Syapang kani ka pang ka bang adon man kran. Ngan sedang biang naga Cherry Blossom Festival. Bat kiwe ki festival. Ha u August. Mentau bena, mentau senam. Ha u August mentau senam. Ka Sarkar Meghalaya kalapen bena yakini kita masa beper ki basyong dor katsau krur tingkah. Katsau krur. Te hakajo kapor hauni benai August ka Sarkar jong ka jala Meghalaya kalapen benaru ya ka jingkiu dor jong ka petrol bat ka diesel. Bun sin ngingin ong ka petrol bat diesel ka kiu shikiu dor mlelei Handai kata jingkiu dor jong ka petrol bat diesel ha ka ju ka benai balapen benai ka tamasa ngisngu tu balai. Bat nakadaw ayu lapen kiu dor ya kata ka petrol bat diesel. Tikumno kani ka jingpin kiu dor ya ka petrol bat ka diesel ka kata ya kinong bela. Pi unong bela. Ukamai baro sitayaw. Hakas ngi sajan janmiet. Uyo ya katu ka pisa bay bela. Bat katu ka pisa bay bela ura ulet syasya kini gidukan bon let siu no ya kata karam ka bakila shim. Baro sitayaw. Tiaba ulet siu ya kini karam. Ha kitu ki benai baladam. Kata karam ka khamduna. Handai ha kani ka benai karam kala kham kiu. Kat ba kata ka dor jong ka jing bela jong u ka sakut kumju. Balai ka dor ke kiu. Namar kala kiu ka bay marbam mardi. Bat balai ka kiu kani ka bay marbam mardi. Ka kiu namar ba kala kiu ka dor jong ka petrol bat ka diesel. Malau balapan kiu ya kani ka dor jong ka petrol bat diesel. Bat naka ka daw lapan kiu ya kani ka dor jong ka petrol pat ka diesel. Ano ba safa? Safa kinong shilong. Safa kitu kinong shilong kiba ruspa. Kitu kinong shilong kiba late festival. Kisafa ningkong du de uduk usuk. Ubriu bela. Ubriu bela basa shilong, ubam sa shilong, basa hakinong gendong keleng saudong deuta ubas safa ningkong du. Belengi safa. Nakadaw jong nungi safa. Nakadaw jong kani ka khatsau krur ken ka bala pelut hai kini kita masa baper. Sakabaar. Da kani ka khatsau krur ke ka bangila banle. Hakajaka bangin pelut ka kini kita masa ke ka bangila banle da kata khatsau krur. Ngan keren hakani ka por nakabenta jong kinong bela. Pihak ni ka jela jungi ngi kam duna kini kinong bela ki bangi khot ki skill laborers. Kila ban long ki barit hadu kata-kata kumbangila ban ong ki ba nang benta ya kani ka wallpaper. Mentapi kila bun ki yeng arkitek kila bun kini ki yeng ki ba standard. Bat kila don kam kini ki nong treiru kinong bela kibala kam trim hakani ka kam kiba nang bha banta tiles menta ki khasiru kilas dang don kiba nang banta tiles mdai shu tang ki wei pat ki jat benreu handai ki bata ya ka wallpaper ki khamduna balai ki khamduna namar ngimdon kita ki skill laborers menta lada hilet hakini ki office ki baper ki office wat ki yengru kila don kini ki lightings ki baper hiyeng kidan kini ceiling lights. Kiba ki pendat. Ya gitu ki ceiling lights men pendat ki wallpaper ba ki wei.
ngihap khot danu. Ngihap khot da kini kinong bala bana sabar jong ka state. Na sabar jong ka jela jongi. Balai na mara ka jela jongi ngimdan kini skill laborers. Te kasor ka arda ka tu ka pisah khat sau kror tingka. Kala ban pulut tu ha kini kinong bala. Kan jet ikini kinong bala ki bakham kan sai ki bakham ikop ki ban trihop batristom bat kumta ter lingba jong no lingba jong kini ki kontrak ki balatrei bat ka sorkari kan ki batrei kini ki projek sorkar baper te ka sorkar kala ban pan breu ni kini ki kontrak ki badai ki tribal jongi kin pani ki tu ki breu kin pa sti sabar jong kini ka jella kin pa train niki hagini ki company ki baper bakumta onda ki lawan pai kitu kila ban hikai kala bakin la ban ai training kala ki wei pat kinong bela bakin long skill laborers ki bala kan sai badna ka jela jungi kin sala gan kita ki skill laborers ki ban let chabar ki ban let tare omdan kamal let chabar tang nir ki babun ki yeng architect bakumta ter ki yang badan kam mentak kini ki wallpaper lani ki yang ki badan kam kini ki lightings baper banle ki baper menta ki bang ngilak don kam ha ni jala jungi hendrai ngi dang hab ban wanra bet nabar ki ban trei ha ni jala jungi kebaar habang ye kren sipang kani ke khat sau krur tingka tigidan gini ki kumta ki bapenya ya gini ki tamasa baper ki ong oh ngi aikam kumta ki don gini ki breu ki bangi aikam kumta ki aikam kan no sisen sisnam kat no kumta kalut wei breu subo si ajar tingka sisngi lada kani ka cherry blossom festival kumbangi I menta ka delai sngi sisngi la kandat no delai sngi kemut lai ajar tingka wei breu lai ajar tingka lai ajar tingka wei breu hukamai hakasisnem kidan ki bakamai khambun ru to kidan gini ki artis bakamai khambun ye ban ring dangi sim average ngam try undan wei ru artis ban kamai ban poi 10,000 lada ki poi 10,000 tingka ru lada ki poi 10,000 kemut dang yo 10,000 tingka hakasisnem dainam dihajaka bikin pelut dia kata kapisa khat ar kror tingka bat kini ki bre ki ba employ meki shubo ki dan sis pangut deu tau sis pangut ubreu bala employ da kini ki ba penya kini ki festival kum tam ta lingba kata ka pisa jong upat ba jongi bangi seo mengi lada ki pelo 10,000 kamut haka kadang poi tang kano dang poi tang sikroram haka sisnam te lada ka sorkar kam penlut ya katuka khat sau kror tingka kam penlut ikini kita masa kabu ya kata ka convert no syakikam namar ngi I kum hakani jela jungi ngi kibun ki khna samla ki ba dunakam ki bamdon kam don jam lada ki convert no ya kata kabumut lada ya wei breu ki siu 10,000 tingka haka shibanai kabumut kila ban employ hadu shispa tam namar shispa into 10,000 kalong shikur tingka te kani ka sarkar ka pelut kanu khat sau kror te khat ar banai long nem khat ar kror kamut kidan kini gibreu kibala ban kamai 10,000 tingka manla ubanai mdetang sisnam manla ubanai hadu sisnam 10,000 tingka wei breu sispa ngut gibreu kani ka sarkar kalala ban aikam hadu sispa ngut lada kani sarkar ka aikam 1,000 tingka le kamut arspa ngut ubreu arspa ngut kini ki kena samla ki balong unemployed ki la ban long employed lada kani ka sarkar kam penlut ka ya kani ka khat sau kror tingka haki tamasa ke kumta
Hakan ni kapur. Nga ai hapi ki pajba ki bapet ya kan ni ka video bapin bishar. Hatu pikwa kata kakam ka bapin im. Kata kakam ka ba kaban sustain ni pi kakam kaban ai pi 10,000 tingka. Haka shibanai. Lani pikwa kata ka 10,000 tingka ka ba shisin chisnam. Pinyadai no. Pinyadai kini ki festival. Ne pinyadai la dia. Ne pinyadai ya ke imlang saalang. Kata kajing kali bat kajubab ngai hapi. Namar lada pi 8 festival hadu kata-kata. Pinum day uwe na kita kisis pa angut tu bandon bentah kini ki festival. Pinum day. Kasyong hapi. Kaya bapi kuat. But ya kinong belaru kumju. Day tang ki banang bastat ki bala ban kamai pha. Hendai kasyong ha katalan ka bapidon, kasyong ha kata ka jingtmu ka bapidon, but kasyong ba haduk katno ki opportunities pidon. Ki opportunities pidon. But kini ki opportunities kadai ka sorkar kaban kemi bat kaban penwandur kan. Umday ban pelut kaya kata khatsau krur tingka hagini kita masa bakam kai sudah. Ngaong kita masa kam kai ni. Namar nakadaw jong kini kita masa ngihap siu tax mangingin ong biang sa isin ngihap siu tax mangi. Bat ngihap bangin suffer mangi. Kamtam gitu giba kamduna kajing yo jingkot hap suffer maki. Mentau piat. Dang mencembenai dang arpu tingkah sekilo. Mentalai pesan tingkah sekilo. Kini ki baru sepali kim te biru. Kador piat kat no. Kim jule jauh. Kim don kam hiru ben le jauh. Kim jule jauh ila de ki ai bede kinong trai ki se le tiet piat. Ke le tiet kata. Mentali kini ki bakam ru sepali kila shu palut kat badan ha kinong trai. Shu ai tangkap pisah kim tep shu. Kador jong piat kat no, kador jong kau kat no, kador jong dai kat no, kador jong ko penyang kat no. Kim parwa ai ruam. Baladang ikran shushu shipangane. Ngin sai ikran shushu shipangane. Ka jingdu nong ka bawan na gini kita masa. But kumno ban penon kam hop ya kata ka khatsau krur tingka ka badai ban pelut ha gini kita masa. Kumno onla ban penon kamha yaka kenang ba kan la ban long kajing kerku namenta kinong song snong jong kanie kamtam namenta uduk usuk kublesh bon kublesh ya jarngo ngadi mebon ling doar sashi sen pat ngin saya syambiang hakwai pat ke video.